Kawai kalong yin ka baduk ka benar po kasnang sarang kalayo ya ka yin ka batmai. Hadin bala prashna ya ka ada ka seng FKGGP umring circle. Ba ya ka yin ali IT na mantaka sengi. Ya ka bala prashna sobhana mantaka na kalong kami ka benar sanut ki kuan. Ka bala ima preng ka jing jenjar na marba kimdan ka yin ka babet ka bibag bagin syonggan sa. Ya ka yin bala prashna ada ka seng ka di ka yin jo ikong Martina Shadap. Haka bala li ben IT ya ka yin lo ba lu starling do opsen jang ka FKGGP North Castle District rengka ke jadan lang ru ba Marshall Dingdo Vice President ba Bandroy Walang President ka FKGGP Umling Circle lembat kiwi pat kit khot jong uwe na unong elam na kanika sinong jongi iba Thomas rong thelu haka bagani ka longying iba menswa ide it khot jong ke FKGGP hi iba Robes Lingdo ke kilamat ya kanika jinge bukli namar ka jing klat jong jong ukli jong kaying te namar ba ki khun ru ke dang rit te ka kami ka sim jinge ba ban pendap penbiang khamtam kaying jong ki ka la jot rathai kum tu te kan nong nyidap da jing songu ya ka FKGGP Umling Circle hapo ka jing pe jing thui jong iba Louis Star Lingdo balongkum presiden jong kanot riboy mo te kalong ka jing matoy sibune bat kalong ka jing kerkhu ya kene kaying namar ba bansna ya kaying kalong kamde ka kam ka besuk wala kalong kaying terpaj wala kalong kano kaying ka ba malu malaru kalong ka ba jenjar khamtam ngi sine kini ki ba ying khamtam kidei ka ba im da karep karyang ki ba lek bala mensngi ba menmet kalong ka jing e ka ba kraw handai kane ka jing arab ka jing kener ti jong ka FKGGP Umling Circle kalong ka jing metoy bat kalong ka jing kerkhu sikade ya kane kalong ying kaseng klem da don ka jing karnga klem da don ka jing randin wala kalai i ka jing e kaban up sakmat ru dei kum kinong yelam ti bom jing randin ha kara e radang ki persang bantur di dei namar kata kadau long banakaliang jong kinong yelam jong sarkil kila sim ni kana jam ban yarap ban no snyang ban pensena ya kana ging sya wei na long yim beduk ibadon sapo kana senong sarang bat hakaju kopor lan ngam bakala ibadei ru ilok jong wei khot ibadei na po kam ning sarkil de kum gaseng hi kasim ya kana ka senjam kamdei kasin ka baningkong kamdei ka bangile khla atang hapo ka senong sarang ndrei hapo ka bri nyo trap bat khamtam hapo ka dong ribhoi hi nakadang jong seng nakawai kapor sakawai kapor ka persang ban kner ya ka jing lo snei sya ki longying ki iron kam ban don ya ka jing rap bat omdei ha ki bodon ki bomdon ya ka jing kasam ndrei wat ki bapang ki bostom ni persang hi pat rap katla karya kat kum kebor ka jongi kum kinong yalam ki bosim ya ka jing bakli nam ta ka imlang sa alang hapo ka bri ni trap de nakaliang jonga kum nong yalam jonga seng hadin ba nakaliang jong kit khot kilai ut kilai nam de ngaru klem jing atatin kum nong yalam bosim ya ka jing kli ya ki prad khot ki bodan hapo ka district ni borakawai ni persang bansim ya ka rai batong in persang bande ei nam takin ki donging ki badan kam ka jingrap ban light no slop ban light no clear ban light aku air ban light ka ne ka tai nam ta ka jing dong kam jong ki haba don ki haba ki ladon ni kon ki dong kam ne ka jingri tengen jong ki kum ki jat bandru ki badan hapo asko ki badan hapo sla jong ka parthai te kumta nakaliang jongaru ngala ai ngal flight tin saki khot jong seng jong ka mo pakil bakin le de de namar kata kumba pi kumbalong mentang ila la ban pning ni kana ging da ka jing so tilang jong wei pi khot budan hapo ka ministafin bat da ka jing ni tilang nakaleng jong ka district bat omdei mangau presiden hendei klam ka jing so tilang jong pi kit khot jong ka circle jong unit ngau nong yelam ngan mla ban le de de namar kata ngidon kam ya ke timbok kum kaseng hi ban ya tenron lang ban ya
kentiu lang wei lon wei knang ba nila kon ulong ya ka ei ke jing thung jang ka seng ka ba ha man ki banta ki ba i don kam te nagal yang